Uba mebon lingdo no aktien jong seng ni hikai ka pratip kum ka fastam. Ulo ong ba konrat sang ma metrin ba jong ka jela ulo nya kendu himat mat yaki hamanan malki hakasam aj ka khandai da ka bakular ba un wengrot ikijing e jong indikai skol adhok. Hande hadu mata kan ka kam chum la poi shan uru. Habe kan bikla patai khawar mata ka sngi ha pislang press club uba mebon ulo ong bat bu ka jing keliru syai ka sarkar ka bu ya ka lai persen ka khajna ya ka balashim naman la ki kam baka trailer ne man ki jinglum khajana baka ni kalai persen kalong nakamta kata puli puthi bat kum uru nakamta kino hikai nekin hikai kimshim la yo ne kimshim la pen kiu satya ya ka trop jongki wala dim la lum ya kan khajana hagin dikin rusnam Di hadu menta kampadon kanu kata ka inisiatif na kalyang jong ka office jong isa ambros sya ka sarkar. Bat kumjuru ngila yo hiba nginya pensngo sya ka sarkar mar persya lingba ka media. Bat ngila yo iru ba I sa lakmen rumbui ila ong ha ka media ba kan sadan kata ka enhancement hindrai omtip pat lanu. Di ladangi kertiang dien khendiat haus nam arajar ka khandai u menteri rang badu jong ka jela u sa konrat ke sangma ulo ong te hamadan malki ba ya kani ka kendum kendram jong ki adhok on sa penbit penbiang no nadu katukas nam hi ha u benai November jong ka snam arajar ka khandai handai nadu ka arajar ka khandai hadu menta empat dan kata ka bangi I ka jing terekam na kalyang jong ka sarkar ba kumba phi I man kapor ba ki media ki shem interview ya isa lakmen rumbui ni iba isa lakman dembui yang ba ka government kadang examen te mentala laisnam kalayat te hadu katno gen kata ka government kan examen si examen balai ba kata ka proposal jungi omla shuban pentrekam bat khandia ru ladangi phai sha ka mangtingka ka government hi ka ong ba kamdan pisah te lada ka government kamdan pisah te ladangi phai tang sha ka tax hakini ki hindus nam kila bun phai ki tax what ka state jungiru kala introduce ya kata ka SGST te na kata ka baro ka tax ka ba ka sarkar jala khalum lai percent na kita ka tax ka bade ka ses tax jong ka education ka di banya cha ka education kata sha ka LP UP secondary ba high secondary te lada hakini ki hindus nam ka ses tax la lum ba kata ka jinglum jong kata ses tax kala kiu te belai pat ka tulop jong kino hikai adhok kadang sakut kumju te sakawairu ba kumban chubinrap ba mencim senam kalami ru kutuk report haka ba ka sarkar jong ka jilla kala penpai pat sanajar aspa saupo point lai phukrur sya ka sarkar pedeng namar ba kamla ban aya kata ka utilization certificate te ka jingkeli ka ba ngidon banbu kalong ba balai ka sarkar ka penpai kata ka pisa haba ka jilla kamdon pisa te lada ka penpai kata ka pisa ka jilla ka bun pisa te syaikin kata ka pisa bat syai kata ka sestax kablalum hakini ki hinrius nam balada ka sarkar kamla ban kan pensyai lor kata te kamut ngi don hok kan ba ngindawa ya kata ka jing pensyai na ka sarkar bat ngidon hok kan ba ngindawa ya kata ka enhancement ka bangi dei hok bangin yo hakini ki hinrius nam Haka juga por ma mebon ula pentip ru banamarkan di kecema mle ya ka sarkar na kalyang jaka seng kan pelong ya ka rali haka arpa tarik mata ubnai apa madan malki ya kita ke jing dawa jungi haka bangila dawa khatnyu tarik jong kala lingkot mentaus nam baka sarkar kan kentiu no ya ka kardang jungi nak ad hoc sya ka deficit bat haka khat pratrik ka bangila kendu bat u officer sarkar u amros marak haka bangi yo ban ya kran bat u bat ngila yo ban ya phliu jingmut bat ngila yo ru ban pha ka proposal handai hadu menta kata ka proposal ka bangi pha syai sa amros 4 shunuru tikumta nadu ka arpui tarik jong u march ngila ya lumlang ya ki dukhat no hikai jong ka adhok na keleng ka jilla Meghalaya bai ngila ya pelong ya ka jingelang te hamadan malki te hadian kata ngila ya don no ya kan ka sit in demonstration ante ya khmat jong ka embos office bal ashi banai ka sarkar kampat don kata ka response naka tikumta hakani ka arku artarik jong u April ngin sa pelong biang ya kani ka jingelang ka bahe bat ngin sa ya chnon ru ta ka rally hakani ka jingelang ngira ya wer ya baro kinong hikai adhok na baro ka jela Meghalaya hi baro kawe haka bangi don kumba pra hajar ngut kinong hikai adhok bangila ya weru ya ki kena school
bade ki ex students baginya wan baginya sno tilang hakanika jingalang jongi ti kumta hakanika por iwan bangin keparu na ki kemi ki pa ki parlok parojor ki ba deiru ki ba ya dan lang hakanika jela mi khalia ki baginya sungthu ya kata jing jenjar jong kino hikai bat baginya wan chakmat baginya sno tilang baginya support ya kata ka jing dawa jongi na ka sarkar ke kumba pitep hi ba kino hikai LP ke yo tangkat arajar kino hikai UP yo kandriu kino hikai secondary yo arpau bat kino hikai high secondary yo apusau bat nadu kasnam arajar kandriu hadu menta kampat don kanu ka enhancement ani kampat don kanu ka increment te kumta ngilaya dawa na ka sarkar kelale menti te ngiru ngila kujmut baginya chakmat akan ni rali bat ba ninya lebet hadu panginda yo ya kata ka ka pangila dawa kacing dawa jongi menta na ka sarkar kalong ba kan ya kata ka enhancement yang ka ba khat pra hajar kulum namenta ki LP UP secondary par high secondary bat ka 100% ka increment manla usnam tingidangnya up ya ka juba na ka sarkar kawai ka daw ka bangay kalong ba ka sarkaru kadang kluma jingmut ba katno ka pisa ka don bat katno ka pisa kan hak ban pendut ladangi pai sya ka budget session mencem senam isala kaman rumbui la ong ba ban kentiu yaki ad hoc school ad hoc sya ka kerdan deficit on non kam kumba sans pa kror baladangi pai sya ka ni ka budget session ka batmai i ong ba on non kam news pa kror tang ba katkum ka jingkhen jungi pada katkum ka jingkhen jungi ka sarkar ka don kam tang kumba ars pa san kror hado saus pa kror katangi subu latlut kata ka ars pa san hado saus pa kror kata bangi ong kumta kalong ba kidon kini ki sekolah kini hindu snam kidon ki sekolah ki bala yo ya kata ka kardan ad hoc ba kidon du kino hikai thamai ki bala yo ya kata ka kardan ad hoc teladang isim kulum ha ka jela jungi hi kidon prahajar duna kino hikai ad hoc te ngatrai ba ka sarkaru kadang kulumar jumut ba katno sisa ka de kata ka pisa ka ba haban pulut ha kini kino hikai ad hoc ban pen kentiu ki syaka kardan deficit bat bale kadon kani ka jing kulumar kumne lese ki officer sarkar ki batrai badai pet ya ka finance ki badai ban jot out ikni ki finance ki badai ban penyat bat ki da badai ban kami ikni ki pisa tingkai lese makiru kimlong shai bat bale kimlong shai kata te kintep hi maki ba namar ba katkum ka jungi ba ladang idon kam tang kumba aspa sanpau hadu kumba saus pa kror kumba lada ka sarkar ka ai kata ka budget ka bah news pa kror kala long double kan kata kamu ke babakla te lada ka jing pelut ka de tang kumba lais pa sanpau kror kat ba ka bill ba ai bede ka de news pa kror te hoken ka sarkar deken ba kanumla ba kan penkentiu yang isya kata ka kardan deficit hendrai lada ka sarkar ka khmi ba bat ka pet ba ya kani ka finance kani ka wan hina do na khali na ka finance kepala de pet hi da menteri rang ba do jong ka jela jungi usa kondat ke sama lada de nang tu syapo kini ki officer ki bureaucrats bakini kita ki badi ban khmi ka to lada ki la bakin aya kata ka amount ka badai bat ka babiang ngatrai ka jela jungi bat ki nohika ya ka jela jungi kinam hapan pai syaka sarkar man la kapor bandawa haki surok singkin naman ta ka jungki